Kumba lai phau teli tam kishnong hakadong ribhoi ki badon halor lum bat kumju ki pambiang ki telong lani ka source ki bayo da ka pom ya ka bala jutim kum ka pumping system lengba ka scheme jal jiwan mission lani ka JJM ka ba ka sarkar kala kular bakan penbiang ya ka bai peniang lani ka bai diesel ban pentrekam ya ka tei ka pom bantan na ki telong shnong bat ban sam pat shaman la ki tliu ying jong ki nong shong shnong Henry ka klemshem la urlong satia kumbala khmi lenti bat kumba ka dei banlong bat kishnong ki ba phumut na ka jingwan ka tei ka scheme jal jiwan mission bagi don ka jingkremen bakin light na ka tong ka bakta ai ka bor bat ka por na gijaka ba jangai penban mentai kimpat yo pediang satia kumba ki angnun ya ka tei ka jing ki lama na do baladap ban pentre ka scheme jal jiwan mission haman la kishnong ki jongki namar ka jingbamla jong ka sarkar ban penbiang ya ka bai peniang lani ka bai diesel ban pentrekam ya katei ka pom bantan na kitelong kala penlong ya katu kat ningut kinong ya lam shnong ban nei wat jingtem ya kadaw na katanat PHE pause ka juba bakiyo na ki officer katanan kalong bampoi bha ka supply yo pipe kumta na kaliang ki khli nong sensar shnong lani kirang ba shnong jong kitei ki live ho teli tam ki shnong harangkat da ka jingya kersan lang ka Confederation of Ribhoi People lani ka kom kila penlong ya ka jingya lang jong kirang ba shnong baro kabalalong haying dor bar snong jong ka snong maupun ksait roi ribhoi distring nagabenta banyamir bat banyatai sani bha da kumno an thaulat thaulenti kabayadei bakite gijing kiba kimat baro shikata kumta hadin baladep banyamir jingmun larai ban thauno da ka wei ka kunhun lani ka association kabala ai kerteng ka JJM Pumping Village Association kabada ka ka kunhun kabala thau harangkat da ka jingya senrop lang kaseng Confederation of Ribhoi People kaba lengba ketika association kin salait bandawa bat kerpat saka sarkar bakan simkhya ban penbit penbiang ya kerukom sam hakite gishnong lengba ka scheme JJM ya mentahi ka kunhun kinong sensar snong kala jit kinong yalam ka JJM Pumping Village Association katai ka kerdan chairman la tenrong hauba bandari rentathiang ubadeiru president jong kaseng Confederation of Ribhoi People bat usketri hauba seibor nongrang kumban syukudo ka JJM ka diga scheme ka balabay tengka da ka sarkar pedeng bat ka badonru ikathong ban penpoi umbam di nadu kitelong hadu ki rempei ying penban kala khongpong bat ka bamya dei dur satya kumbala thmu da ka sarkar habaro ki jela gari India hai de bat kan diga scheme ak sunung jungi demut ma ngimla ban benya ka PhD namar ba nadu baka sedang trei demut ma ini ki top ini ki som ki pipeline ki ba dem supply po yang beri ru kalau bayang lut bre ka basa kalau menta ka de kum khniang namar ba akpor belang sedang hoi si benai tu ngi nang penbiang kum khniang ba habang syek bai uni udiji ba long ba ubam khniang tu harus kenta sandita oh kenta sandita tumun ba harus kita sandita tumun ba bangin dia siu bai khniang bangin nekrong na nagtruyeng dela sim jinja pada hari ini kita lada ngipin mi ini kumpulan gabasi kita sanditar kadang baha bangin thit lagi natu kili kedum banyak gaba sai une namar ba ula palat tu ni biji tebat hawa ngi persang bandikan uji ruban penyo tu sanma bangin tan nakala re nakalien cung ba uji wong ngamla le haban ya di subur khamhalor bana kalian tu habade ban kenika skim kawan nasional demi temut ba nakalien cung uji ni temut ba gimana ban ben namar ba ula tri ya ka ba biang ni ka basa mta di stang mung pniang temut ba na kaliang jungi nong snong namar ba snong jungi ka jinjar hadu ka kata te mut ba nga kham kerpat ba kan kham penbiang no gene mung pniang namar ba lada kalong ni temut ba kan ni skim kawan sungi kam don jumur lesi wa wat tu pailan gi bele sipo yero lada tu pailan tu khong temut ba katu kan sawan ka jinja apor opoi gene ka scheme ya ka bai peniang kalau kular pan ai nak liang ka tanat ne nak ban penbiang hina ka snong em là kular hina ka ban penbiang ban tanat ban ada ki om ban penbiang nak snong damut ma ngimtre wat habat ya kan diga jaka ka ba jaka snong dum don habat ti kan ni dum suthi dum sa snong ngong ban yo chum toi pai ba pen ban la man ta long gum ne mar bong lu ma ka jing thit ni jaka snong ban ti tu ko pung ro la long le noi ka jaka ro kum dei wata ka jaka tu ngi thit ki lak tang kata ya te kumta nagaliang jonga ha ba hatu kat kini kismi
iba nakaliang jung ketika kam kila de ban pentrai ya nadu na telong ki top ki line ki bade osnong te nadu basdang jung kenika kam hadu pat menta ngimpat iyo iya kenika te kumta nakaliang jung ki pai ba nung senong jung ketika senong halor jung ke jimbom yo jung ki te kumta nakaliang jung upat ubide haga jingai jong kini kilan kidon kilong yeng kiba la rep la riang hato kidon hi ka jing pentut nagaliang jong kakali ka badai bania po soro kali te kumta nagaliang pai ru ula jot ula pra te nagaliang jong de nakata kadau ngambang se banwan sakening meeting namar ba ngakwa banyo ya kino kam kat kum ka jing yo bentalem nati wi ku kilong Kamu dadu badat tiga skim hadu umta pimpat yo nyumpat iyo ya ka jing kendo jing jing senong jing te kum ong ta kadi senong ka bakerdu tam nagwi gu senong la ban ong mar kadi senong ka bahajrong te ngidon kam ya kadi ka komping tang ba ngi iba hadu kat mentang ngla ban nga bat ka senong ka jonga hadu menta kadang don akalenti jo ka jing trei ka jing dei pagane ka komping ngayo iba hagos dam habang yo ya kene ka scheme JJM ka pelong ka jing kemen ye ki pai ba enrei kum bakalong adu menta ngani thu nongkong shwa ka jing de misno le jong bagane ka jing trei ka dang sa khangreng kum balakren nai wi samla no yalam jongani seng ba hadu menta ru ki pai kimpat biang Andrei ban ong ban pendep ye gane kamru kadang sa khangreng hadu menta te ye gajing kumba ye snow begine ki parok snong ki bala pendep ye gane kam ki ma de gajing ke bakrau naga daw ba kumbala ya tu ishaman ba nagaliang jong kini ki artli ki division ka we ka division bu we ka sub division ka jong yang ne apo musning bar umroy ki pediang ya kaneka daga peniang daga diesel kar bagi way part ki padang kam daga line tenre ka ji yo snow ka jongai bakadon ka ji fair ha ka pendan kam daga line bat na ka peniang kan kam kta sibun ye di ba ha ka bai dei ka pendan kam daga peniang Kumba piong ba kasno jupi kadi badang sa teng ban pendap ya kaneka JJM tapi la on batai ngina du menolak sedang sedang ban te kan ke JJM te shno jong ag sedang jong snam ni kira sedang ban sna ya keneka sedang ban tri keneka JJM kamu duduk benai peningkong ne ba na du benai bar itu nai ba jong taus la tat hadu menta katu kucing tre ka sa khong rang bek tu hadu menta kejing tri kadang sa pila persang beli mi sigi tenat ngile ya keren na ko Porsche ko di tenat ki ga daw ba ki ai idaw gi ong ba ngile keren ru yo nong belau kontraktor wong bom poi pai te ngile keren ru syaka ni ke tenat pentrekam jong PT gi ong ba ompat poi uni umar bade jong hi te nagaleang kontraktor wong ba ki pala ban pendep jing tre namar ba ki mar ki pat biang ya don hangne ha kane kasni apply trade dong Oktober ha ka kerteng jong baro gitu kisnong bayo ya kane skim JJM bat kiba yo ya ka pumping te kilai penpau ka jing ba ka sarkar nagaliang jong ka office jong ki engineer kilap ha ban tho ka application ba kinai ki bain phniang te labun bala ya tho tole sai kila bandon ru ki bampat tho andrai hadu banta ngimi cikna banyo e kata bain phniang te kala don ka jingut nagaliang jong baro kini kisnong ki bayo e kan skim JJM ba kimio e bain phniang te mentang kwa ban wan chak sarkar ba kumba kala kular ban ai bain phniang tadi ban poino e bain phniang khnang ba kumalai krem ni ba shkhmat ba kini ki pumping ki namsa khongreng kumtu kadai sakhnai ki wayar te kalong ke bomla ban mudur kanja kumno ye kan skim te kala don ru gi ai jingmon hapo kan meeting bahkan khambaha ban ai daga laj namar hanongpo division kila ai daga laj
te kajing singru kajing lu kan kampuna kabailak ban ya kabai diesel te ngi kerpat ngi perseu cik sarkar ba kanai da galak haman lagi ni kisnong kebe kan ke pumping te kat ba kan parla ban pembiang da galak kadi ban pembiang ya kan ke bai penyang ada ke sarkar kan skap tengin hab kerpat hab rut hab ya thi kan hab ya diman ni belum dah kunta tak kena skim galap hil malah sutu nak lihat kisnong hi ban pendap pura ya bai penyang sutu bengin namla kamtam kisnong ki berit ki namla ya Kumba kat no teli kisnong ki mat ikan singe. Mati bang na kisnong dengi katum kolis ke bang yo kidang don ki bang 4 lis ki bang yo mentah kilong aku pra ndrai palat ya kane kalong ke ba misulis kat ki bang latip kat ki ba wan antara sini ya dari ni palak ban tip lut aku kena tam ni sutu ba kilo palat ya kalis ni nak kaliang ki rang ba snong ki badai nak kena gedong kethan riboi ki jungi ki ba yo ma chibun ki jinge alor bede kena ke JJM ki snong ki ba yo ya ki pumping ma ba yo pumping tang ni ngai kendui ki ni rang ba snong baro ngai shong ki meeting ngai form ya kena ke JJM Pumping Village Association kaba kini kisnong gimat jinge lengba kane ka pom tengi nakalang kumba Confederation of Riboy People ro ngila ay ka jinge trelang bat kane ka association ba gindawa ya ka sarkar lane ya ki department ba hadu menta kini ki scheme ki bangi penyai da ka generator ni pom kaba subsi kalong ko penyang ro kampoi te ki generator la susa khongreng umto te dai dus khnai ki generator kata kare ki jinge ka kisnong kimat ya kane ka pumping te ka bangi sa ki wai pat ki division po ka district ki ai da kalat te yangi apo umroi la na apo ka umsing division ki ai da ka generator bat apom na kumpnyang kata kare ki jinge te nakalang jungi kum ka association nilakren menta ba ka sarkar kadai ban ailang bet dakalat lada kate kalat kimpala ban penbiang yang i kumpiang kadai ban penbiang no kamkloi khang ba kita ki generator kinyat kinyo ban pom khang ba kinom susa khongreng te po khlau namar kisnong ro ki ba pom da ki bayo da kane pumping hadu menta bon ki myo kidan hadu ar pratli kisnong tang ki area jungi sene ki ba khemyo hadu menta te kamtam ngenturu ya sarkar long bakan simkya mo halor bede berkini ke jing pempoi upat jo po pici umsing hadu mentar umsem lapoi keba wargi kontraktor ki bla tre ka kamro empat yo ya kabil nomor upat 4 poi kata ke ki jinga kiba ni kum ki pajba ni mat apa kaneka division umsning te Indon sibun kirong musnong giban kren mentang ne nagalang kajungi kum kaseng ni dawa mardor nak sarkar bagade ban penbiang no mardor ya ke jingdon kam jong kisnong ha kadong riboy jungi lala sarkar kamla ban penbiang ni kum ki nelam jong seng balang ban kumjur kat kirong musnong ni hami sakmat ban dawa nak sarkar ban ni hami sakmat ban yaki bersyaru yakine kijinga kiba nimat mentang